Ki don bun tylli ki shnong, ki jaka bad kumjuh ruh ki jylla bapher bapher jong ka ri India, kiba la pynkylla ïa ki kyrteng trin jong ki sha ki kyrteng trai ri trai muluk, kumba la jia la thoh da ki kñi ki pa kulong naduh hyndai hynthai kulong kumah. Ha ka jaitbynriew jong ngi ruh ka la ju don teng kaba kum kane ka pyrkhat. Na ka por sha ka por la ju ïohsngew ïa ka jingïalap khana khadeh hapoh ba shongkai shongïaid shaphang ka jingpynkylla ïa ka kyrteng Meghalaya. Ba bun balang ki pynpaw ïa ka jingsngew khohñioh ïa kane ka kyrteng, naba ka dei ka kyrteng kaba la shu ai ñiewbeiñ da u khlak jait u wan wir u poi hap. Bunsien pat kiba kum kine ki jingïakren ki shu kut noh tang ha lyer khlem lah ban pynurlong, namar ba ka dei kaei kaei lehse kaba wat ki khraw pyrkhat ne ki nongïalam ki shem jingeh bad kim shyllaiñ ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynurlong ïa ka kum ka mat jingdawa. Ka dei ruh ka mat jingdawa kaba kham pher kaba wat ki riew shim kabu saiñ hima sima ruh kim ju nud ban pyndonkam bakla ïa u sabiang bad ban kren laplah. Kam da dei eh na ka daw ba ka long ka jylla khleh khawlang bad u Garo. Lada u Garo u nud ban dawa la ka jong ka jylla kaba u ai kyrteng ïa ka kum ka Garoland, balei pat ki jong ngi ki shong kynjah jyllem jyllem? Ka daw baroh hi ka dei namar ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew ka bym thikna wat ïa la ka jong ka kyrteng ruh. Hashwa ban dawa la ka jong ka jylla, khlem pep ka la dei ban don lypa ïa ka kyrteng jong kata ka jylla kaba ki mut ban thmu ban dawa. Hynrei kum ka jaitbynriew pat kam shym don satia ïa kata ka kyrteng kaba la ïamon lang bad ïasoi lang da ka baroh u paid nongshong shnong jong ka jylla. Kum ki nongshong shnong don kiba khot bad kam ïa lade da ka kyrteng Khasi, bad kine ki sngewdei ban ai kyrteng ïa ka jylla da ka kyrteng Khasiland. Nalor nangta, ki don pat kiba pyrshah ïa kane, ki sngew sarong ban khot bad ban kam ïa lade da ka kyrteng Hynñiewtrep, bad ïa ka jylla pat da ka Bri u Hynñiewtrep. Hangne kan mih ka jingkylli, uei u Khasi bad uei u Hynñiewtrep? Kane ka dei ka jingkylli kaba eh bad ka long ruh kaba shitom ban ïoh ïa ka jubab. Khamtam na ka jaitbynriew kaba la shu im ha ki syrdoh jong ka Dombuit bad kaba la shu pynshong lyngngeit ïa la ka thymmei ka histori jong ka tang hapoh jong u sawar mutdur siat pharshi. Kam long ruh kaba suk ban dang ïakylli syrtap pa syrtap ïa ka histori jong ka jaitbynriew kaba la pyntep lyngba jong ki lyngngaid ki lwait jong ka por. Tang ban ïoh bat ïa u sai pdeng jong ka ruh, kata la donkam ban duriap da kaba jyrthew tluh jyrthew steng, ban bishar salani shong kun shong shnat ïa ki tnet ki tnaw da kaba suh khlieh shaduh ki phian ki kynñian jong ka thie ka mynnor. Ka thymmei jong u Hynñiewtrep ne ka kyrteng Hynñiewtrep hi ka dei kaba paw nyngkong eh ba la ïoh ruh ïa ka na ka khana kynthong ne ka khana pyrkhat jong ka jingkieng ksiar bad u 16 trep 16 skum. Ïa ka rta jong kane ka khana ruh lehse dang lah ban thew lyngba u diengkot jong ka por. Katkum ka khana hi ka pyni bad ïathuh ba u Hynñiewtrep u dei u kur bad u bynta jong u 16 trep uba wan sha pyrthei ban rep ban riang lyngba jong kata ka jingkieng ksiar. Ha ka khana hi ngi shem ïa ka ktien rep riang. Hangne ngi sngewthuh ba ïa katei ka khana la shna bad thaw dei tad haba u briew u la nang ban tip kumno ban rep ban riang. Ka dei ha ka juk bad ha ka por jong ka agricultural age kaba ki ong ha ka ktien nongwei. Ka jingkylli mynta ka long pat, mano ba shna bad thaw ïa katei ka khana? Ka khana kam lah ban mih hi da lade khlem u nongthaw ne u nongïathuh ïa ka. Ka jubab ïa kane ka long, u dei u Khasi uba shna bad saiñdur ïa ka khana lyngba ka saiñ pyrkhat jong u hi. Nangne lah ban sngewthuh ba u Khasi ne ka jaitbynriew Khasi ka dei kaba la kham rim kham hashwa shuh shuh ban ïa ka khana hi. U Khasi lah ban ong ba u dei u briew ba shisha kumba u long, katba u Hynñiewtrep pat u dei tang u tyngshop ha kata ka khana mutdur jong u Khasi. Ka long kaba suk bad ki don bun ruh kiei kiei kiba ngi lah ban pyni sha ka pyrthei shaphang ka jinglong Khasi jong ngi. Hynrei ka long pat kaba eh ban ïathuh ïa ka jingsdang bad ïa ka thymmei ri jong ngi Khasi. Haduh mynta mynne ngim tip kumno, mynno bad mano ba ai jer wat ïa ka kyrteng Khasi ruh. Namar ba ka kyrteng Khasi hi ka dang dei ruh ka ktien kaba ym lah ban pynwan ne translate wat na ka ktien Khasi sha ka ktien Khasi ruh. Kane kam shym mut pat ba ka jubab kam don. Hynrei ka shu leit long noh ba ngim tip shuh ïa ka, naba ka la duh noh ha ki rta jong ka por. Kane hi ka pyni bad pynshisha ba ka jaitbynriew Khasi ka dei kaba la rim bad ka ym lah ruh ban thew ïa ka rta jong ka tang lyngba ka bor kynmaw. Ka jaitbynriew Khasi kumba la kdew ka dei kawei na pdeng ki jaitbynriew jong ka pyrthei kaba ka rta jong ka ruh ka la rim katkum ki mawsiang bneng. Hynrei haduh mynta pat ka dang dei pat ka jaitbynriew ka bym thikna ïa la ka history. bad ka bym tip ïa la ka thymmei la jong. Ka daw lehse ka lah ban long ba ka dei ka jaitbynriew ka bym don ïa ki dak thuh. Bunsien ka kren bad ka ïathuh ïa ka mynnor jong ka tang lyngba jong ka bor kynmaw, lyngba ki khana pateng. Ka long kaba shitom ban buh beit buh ryntih ïa ki jingjia tang da ka bor kynmaw, namar ba ki jingjia ruh ki lah ban kylla katkum ki nongïathuh ïa ka. Bad bunsien ki khana ki shu kut bad shu jah noh ha ki rta bah jong ka por. Lada ka dei tang 200 snem ruh, hynrei ban thew tang lyngba jong ka bor kynmaw, khlem pep ka la dei kaba la rim bad ka hyndai bah. Dei ka jingbymlap shuh ïa la ka thymmei anthropology history kaba pynlong ïa u Khasi ban thaw noh da ka philosophical history. U Khasi u dei lypa u myllung bad bunsien u sngewtynnat ban ai dur ai dar, ai rong ai rup ïa ki tyngshop ki puron ba u mutdur katkum ka seng nia seng pyrkhat jong u. Bad khnang ba kata ka pyrkhat kan nang neh slem ha ka jingbud jingpyrkhat jong ki longdien, kumta u thoh ïa ka ha ka mariang, ha ki dieng ki siej, ki lum ki wah, ki syntiew ki skut, ki sim ki doh bad kumta ter ter. Shisha ym lah ban len ba ki puriskam ki purinam ruh ki don ha ki la ka pharshi ba bun ki jingmut, teng teng kiba ym lah ban pei bai ka jingmut kaba la psiap hapoh jong ki. Wat ki khana tang ruh ki don ïa ka snap jong ka history. Hynrei ka long pat kaba bakla ban bret ïa ka jingshisha bad ban pynlong doh pynlong snam pynban ïa ka khana bad ki tyngshop puron na ka pyrthei rngai jong ka jingmutdur ïa kiba ngi lah ban ïohi tang lyngba jong ki khmat jong ka pyrkhat bad ban taba ïa ki tang lyngba jong ki kti jong ka jingngeit. Ka jingpdiang ïa ka khana bad ka kyntait ïa ka jingmut ka don hapoh jong ka, ka long kumba pynksan ïa ka ramia. Ka jingpyrkhat ba Hynñiewtrep ka mut bad thew tang u Khasi, kata ka dei ka pyrkhat kaba ïeng nongshun ïa ka pyrkhat u Khasi hi. Kaba kum kane ka pyrkhat ka long kaba sumar bad ka long pynban kum ka jingpynjah burom bad pynsniew dur ïa ka rynïeng ka rynïot jong ka pyrkhat pyrdaiñ jong u Khasi. U Khasi um dei uba lyngkot bad jyndong jingmut haduh katta katta. Wat la ïa lade u im tang hapoh ka jingshai jong u kseh, hynrei ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong u pat ka dei kaba la ïaid shaphrang kham shakhmat shuh shuh ban ïa ka por kaba u im. Hynñiewtrep kumba ka paw ha ka khana kam shym thew ïa ka kynhun jaitbynriew, hynrei ïa ka jingwan bad ka jingsdang jong ka longbriew ka manbriew ha pyrthei. Kum ka nuksa, lada bishar na ka rukom pyrkhat niam jong u Khasi, lah ban sngewthuh shisha haduh katno ka jingïar ka jingjylliew jong ka. Kaei ka niam tip briew tip Blei katkum ka pyrkhat u Khasi? Haba ong ka niam tip briew tip Blei, u Khasi um mut ban ong ba dei tang u Khasi ne ka jaitbynriew jong u kaba lah ban im ka jingim kaba tip briew tip Blei. Hynrei uwei uwei u jaitbynriew ruh u lah ban im lem kumta. Bad haba ki lah ban im kumta, kata ki la dei lypa ki bynta ne ki dkhot jong kane ka niam. Ka niam tip briew tip Blei ka donkam bad ka dawa tang ïa ki kam jong u briew, ym ïa ka jaitbynriew ba long dkhot ha ka. Ym don ka jingpynrung ne ka jingpynmih dkhot ha ka. Uno uno u lah ban rung bad ban mih katba u mon, ka shong katkum ki kam bad ki rukom im jong u briew. Ka dei ruh ka niam ka bym lah ban long trai ne kam trai da kano kano ka kynhun jaitbynriew. Namar kata, ka niam tip briew tip Blei ka dei ka niam jong baroh kawei ka longbriew manbriew ha shisnieh ka pyrthei. Ka nang ïaid ki por ïa kane ka pyrkhat u Khasi, la nang pynjngut, la nang pynsniew dur bad la nang pynsah ñiangmat da ki leh ba tip kham hadien lyngba ka jingseng jong ki ïa ki niam thawlang thawbynriew. Wat la u Khasi ha shuwa u la dep mana lypa ba dei ban kiar rai maw rai dieng na ka thawnang, ïoh wan ka lait ka kylla. Ki niam kur ki niam hima ki dei tang ki niam thawnang thawbynriew kiba la nang pynbakla ïa ka pyrkhat tynrai u Khasi. Ka jingbakla kaba khraw shuh shuh ka long ba hadien ba ïa kane ka pyrkhat la nang pynjyndong bad la pynkhun ranab tang sha kawei ka kynhun jaitbynriew, ka pynlong ïa kata ka kynhun ba kan kam trai syndon ïa ka. Ka dei kane keiñ ka pyrkhat khwan kaba pynlong ïa kane ka jaitbynriew jong ngi mynta ban pyrkhat ba Hynñiewtrep ka dei tang ïa u Khasi da kaba kyntait sharud ïa kiwei kiwei pat ki jaitbynriew jong ka pyrthei. U Khasi u la dep tip bad u la ïakynduh ïa kiba bun bah ki kynhun bad ki kolshor jong ki jaitbynriew bapher bapher jong ka pyrthei lyngba ka jingïaid wir jong u ha shuwa ba un poi ha kine ki lum. Lym kumta kumno un tip bad ïoh ïa ka kyrteng jong ki lum Mangkashang bad ka Sohmyndur? Kumno u briew uba im ha ka jaka kaba don tang ka umjier bad u thah un tip bad ïoh ïa ka kyrteng ïa ka ïor? Lada ïa ka philosophical history yn shim kum ka physical history, kumba don bun kiba ngeit ba u lum Sohpetbneng, ka Dingïei ïa don shisha katkum ka khana. Kumno pat haba ïadei bad ka jingkieng ksiar khlem pep ka la dei ban don hangno re hangno ha ki bynta jong ka pyrthei? Hato kata ka bynta ka dang dei ne em ka bri u Hynñiewtrep? Shuh shuh haba u ong shi khrum ka bneng bad shi snieh ka pyrthei, hato kane ka mut ba u Khasi u kren kyllum ïa ka longbriew ka manbriew baroh kawei? Ka ktien Hynñiewtrep ha ka khana ka dei bad ka thew ïa ka longbriew manbriew. Katba khun u Hynñiewtrep pat ka thew ïa ka kynhun jaitbynriew. Namar kata u Hynñiewtrep bad u khun u Hynñiewtrep wat la ki ïasyriem ha ka rukom kynnoh, hynrei ki jingmut jong ki pat ka ïapher kawei na kawei pat. Ka kyntien bad ka jingbud Hynñiewtrep katkum ka rukom pyndonkam ïa ka mynta lah ban ong ba ka dang dei kaba dang thymmai bad ka dang shen eh. La kumno kumno dang ha ki snem 1980. Ha shuwa jong kata, ïa katei ka ktien bad ïa ka rukom pyndonkam ïa ka, lah ban ong ba ka dang long beit ha kata ka dur kumba ka long ha ka khana hi. Ym pat ju ïohsngew bad ym pat ju kynmaw shisien ruh ba ki mei ïeit ki pa ïeit ne ki mei rat ki pa rat ha ki jingïathuh khana jong ki ba kin pyndonkam ban ong, u Hynñiewtrep mynhyndai te me uba kumta kumta. Hynrei borabor ki pyndonkam ban ong, u Khasi mynhyndai te me u leh kumta u kam kumta. Shuh shuh lada pyrshang ban weng ne bujli noh da ka ktien Hynñiewtrep ha ka jaka jong ka ktien Khasi, khlem pep kan don ka jingsngew dkoh sngew anna, ym tang ha u nongkren, hynrei wat ha ki shkor jong uba sngap ruh kumjuh. Katto katne lah ban ïanujor kum ki nuksa: ka shad Khasi bad ka shad Hynñiewtrep, akor Khasi bad akor Hynñiewtrep, ka niam Khasi bad ka niam Hynñiewtrep, u syiem Khasi bad syiem Hynñiewtrep bad kumta ter ter. Ban pynsngew ïa kum kine ki ktien Hynñiewtrep ha ki riew tymmen khlem pep, wat ma ki ruh kin ym sngewthuh. Lah ban shah tim pynban kin ong ba ka dei ka kren thawnang, kren lap lah, kren khlak da u ne ka khynnah ba dang mynhynnin. Kane hi ka pynshisha ba ka dang dei kaei kaei kaba thymmai eh, kaba shitom ban pdiang ne wat ban pynngeit ïa lade ha kaba kum kata. Namar ba ka dei ruh kaei kaei ka bym pat ju don ne pyndonkam ïa ka ha ki juk bad ha ki por mynshuwa. Ym lah ban len ba dei u Myllung Soso Tham uba la pynphriang bad nang pynpawnam shuh shuh ïa kane ka ktien Hynñiewtrep lyngba ka kot Ki Sngi Barim u Hynñiewtrep. U Soso Tham haba u buh ïa ka ktien Sngi Barim u Hynñiewtrep, u mut bad u da thmu kyrpang ban kdew ïa ka por. Da lade hi u ong ba u por u dei u nongsynshar pyrthei, kaba mut ka por ka dei kaei kaei kaba long salonsar ha shi tyllup ka pyrthei. Ym tang u Khasi uba im bad mad ïa ka sotti juk ne kata ka aïom ksiar, hynrei baroh u khun bynriew ha shi snieh ka pyrthei u ïoh lem ïa ka. Na ka thymmei longbriew manbriew la mih ki kynhun jaitbynriew bapher bapher ïa kiba la kha napoh ka syngkai jong ka por. Ka kot Ki Sngi Barim u Hynñiewtrep ka don ha ka ïa u synñiang bakhraw eh na ka bynta ka jaitbynriew. Ka jingpynrung ïa ka ha ki kyrdan jingpule ka la ïarap shuh shuh ban ktik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki samla pule. Namar ba hapoh jong ka la dep ban bsut lypa ïa u saihon jong ka mynsiem ïeit ri ïeit jaitbynriew. Kata ka long hadien ba la seng ïa ka Khasi Student Union ha u snem 1978. Ki bun bah ki kyntien phira kiba la sot na kane ka kot, ïa kiba la pyndonkam ruh ïa ki kum ki slogan ha kiba bun bah ki jingïakhih jong ka seng. Kane ka seng ki samla pule KSU ka la ïaleh doh im doh ïap ban pyntylli ka jaitbynriew ha ka kyrteng Khasi lyngba ka jingpynkha unit jong ka ha ki bynta Ri Lum Jaiñtia. Wat la ka don ka jingsngew khohñioh na ka seng jong ki samla pule jong katu ka thaiñ ba la tip kum ka Jaintia Student Union, ka KSU ha katu ka por ka dang shim kyllum beit ba u khynriam u Pnar u Bhoi u War ki dang dei hi hapoh ka jylli jong u paid Khasi Baïar. Lehse lah ban ong ba ka dei ka seng Hynñiewtrep Achik Liberation Council, HALC, kaba la nang pynshlur bad ai tynram shuh shuh ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba kham hadien ba kin pur kin snoh ha kane ka pyrkhat Hynñiewtrep. Ka HALC bad ki nongïalam jong ka ki bym shym la ïohi jngai, hynrei kiba la shu ïohi rngai ka jingbymlah jong ki ban pynïatylli ka jaitbynriew lyngba ka kyrteng Khasi. Kumta ki pynlong langkñia ïa kane ka kyrteng Khasi da kaba ïapeiñ ïa ka bad ka kyrteng Hynñiewtrep. Kane baroh ka long tang kumno ban ïoh pynsngewbha ïa u Pnar uba ju khohñioh ban kam ïalade ba u dei u Khasi. Ka la don ruh ka jingpyrshang jong kane ka seng ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew ha kawei ka kyrteng da ka jingai jingmut ba dei ban pyndam noh ïa ki kyrteng jong ki kynhun bapher bapher kiba don bad ïa pynïasnoh ïa ka kyntien Khasi bad Jaiñtia. Hynrei kane ka jingpyrshang jong ka kam shym la urlong, bad wat na ka liang jong ki kynhun balang ruh kim pdiang ïa katei ka jingai jingmut jong ka. Ym lah ruh ban len ba dei kane ka seng pyrkhat jong ka HALC ba la pynkylla kyrteng pat ïa ka hadien sha ka HNLC, kaba la ai mynsiem bad pynktik ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla, khamtam kito kiba dang khie dang san, ba kin pdiang ïa ka pyrkhat jong ka lyngba ka ktien Hynñiewtrep. Suki suki kane ka pyrkhat ka ïoh ban suh thied bad sei ïa ki shylluit ha ki jingpyni pyrkhat jong ki samla kiba shu shim ïa lade kum ki riewieid ri. Katba u Babun Balang u riew paidbah pat u dang ïai pyndonkam beit da ka kyntien Khasi Khara. Ka jingpyrshang ban weng ïa ka ktien Khasi bad ban shim ïa ka ba ka long tang ka kyrteng jong ka thaiñ bad ban bujli pat ïa ka da ka ktien Hynñiewtrep kum ka kyrteng jong ka jaitbynriew kan dei ka thawnang bad kan long ruh ka jingbakla kaba khraw tam. Namar ba ka long pynban kumba pynduh pyndam ïasyndon ïa ka histori jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kane ka pyni ba baroh ki nongthoh kot, ki historian kiba la im ha ki juk bad ki rta bapher bapher ki la bakla lut naba ki la pyndonkam ïa ka kyntien Khasi ha ki jingthoh jong ki kum ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Lada ka ïai long ha kane ka rukom, ym slem ba ka pateng jong ka longdien kan sa ïoh ban pule ïa ka histori ba thymmai ba la thoh da ki briew jong kane ka juk mynta. Lehse ki bym lah ban tip ne ïohi palat lait na la ki mei ïeit ki pa ïeit la jong. Kane kan dei ka histori kaba la buh bad thung ïa ki mawnongrim jong ka tang ha ka khana pharshi. Ka kyntien Hynñiewtrep kumba ka long ha kine ki sngi ka la ka long pynban tang kum ka shap ne ka symbol jong ka jingïeit ri. Katba ka kyntien Khasi pat ka kham ïar namar ba lyngba jong ka lah ban ïohi teng ïa ka niam, ka riti, ka dustur bad ïa ka kolshur ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kane baroh ka long ba ka kyntien Khasi ka dei kaei kaei kaba la rim bad kaba la long doh long snam ryngkat ryngkat bad ka jaitbynriew. Kum ka jaitbynriew kaba la shu jngi hapoh ki thwei jong ka lyngngoh ka lyngngaiñ, ka bym tip shuh ban pynïapher ïa kine ki artylli ki rukom pyrkhat. Kumta hangno keiñ ka lah ban pynthikna ïa la ka jong ka kyrteng. Kawei ka pyrkhat ka ïeng ban pynneh pynsah, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew lyngba ka kyrteng Khasi. Katba kawei pat Markhongpong ka ïeng ban ïaleh pyrshah, ban pynïoh pynlaitluid ïa ka jaitbynriew na ka jinglong Khasi jong ka. Lada Hynñiewtrep ka dei ka kyrteng kaba la ai na ka bynta ka longbriew manbriew baroh kawei, kata kito ki seng ne ki kynhun kiba ai kyrteng Hynñiewtrep ïa lade kin dei ki seng kiba trei mon sngewbha na ka bynta ka bha ka miat jong ka longbriew ka manbriew baroh kawei. Hynrei lada ki dei pat ki seng kiba trei bad thmu kyrpang tang na ka bynta jong kawei ka kynhun ne ka jaitbynriew, kata ka la don lypa ha ka jingphalang ha ka rukom pyrkhat kaba lah ban kyrtuh kylla pynban sha lade.